This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Nakajingay don kibriya ki ba IY scooty but kali private wat hadien kajing mana katana transport haga khatnre tere widalio arja arpusan kahinyo trap integrated territorial organization hito Shillong city kala bo jingkali makupno kinong IY scooty khamtam ki barjala ki dangla ban penya chakhamat yakani kakam wat hadien kajing penmi hukum katana transport Kaseng lingba uba balajit jerwa general secretary kala penparu bakani kan bo jingma shibone ka jella bat yaki briya ki bon na bar jella kumjo Ulo angru, banangaliang kaseng kala dapan ay dorkas syaki tanat traikam beper ke sarkar jelabat syaka KHDC ru yakani ke benta henry kam long ke basaiso kumta kaseng kan beteng ya ke jingkhenra bekensan hamman ki jaka. Kebaningkong mo mentak sengingi kum ka New Trap Integrated Territorial Organization mentak sengi mo ni ba kidan kat ni kat tu ki nongnya kali mo organization ka association ka AKMTTA kilayok kem ba kilayok bat kini ki ba IY kali IY scooty te ka babu jingkeli mentak long ba hakanu kerukom begini ki yo ban operate wat lada ka sarkar kala penmi ru ya ka ordinance nai ka public notification ba kini ki ba IY kali ba IY scooty private kin ngat ka kendon an hendrai ka ba pensilor pat kalong ba pensilor kini ki non tribals ban sedang kini ki kam ma kabu ka jingkeli ka ba he ba lamar belai pet komentar ke sengi kum kan notification mental adan nadu arsengi lai sengi bala poi kani kan notification handrai mentar ke sengi kilap peleng ma kilap peleng ba kidan kita ki badang kamai kum kini ka skuti te kabu jing ma pha tang ya ki nong song handrai wat iki bre ki bawan cingok kai ru te hadien bangi kum ngi kani ki kes bala aja ma kini bala adab kum masya khalit ska di tu ikan di kena nang tapat kajing sya penyap jo kini ki turis bawan ma untuk raja ruwansi te kabu jing kabu jing ma bha lamar belai tang itu ijing ja beret kala aja buram kastip jungi kan ni te perkhat ma phi lada ki ja si ja kum ni ka kan kale ka banja ya kastip jungi ni kum ka nakaliang jungi ka New Trap Integrated Territorial Organization ru ngila ada banbu kita ki kini ki notification kini ki city mo jing ujor jungi shiki department beper wat chef po KHDC wat po KHDC ru ngila ada bai tangba kalong ka bebu jing lengo ingi mo wat kani ka komiti bertemai jong KHDC ru kampat trekam wat ka berim ru ka kam trekam wat bah menta bertemai ru ka kam trekam te kia haka previous committee mo haka committee baladap ki ong ba kani ka don hapo European wat te ka jingjar ngi ban lek checking ban lek page ya kata handrai lada ngi page ka KHDC lada ka dei ka European wat ru ngimde ban ailat ban aili bej ba ka dei ka European wat ba ka dei ka jaka ban lek kat beman ma te ngi dapat kum ka European word hi ka baja ba kini ki kam sneo ki kam te kam them ka ja ba kini ki European word te nakaliang jong ka KHDC ru ngi kerpat ma ngi ka KHDC ru kerpat to ka de ka European word tangba fila ban page kini da ka fila ban check kini lengba ya ka trading license nang tapat ka labor license kita kilong ki compulsory lada ki sa European word na ki sa hanu ru kidan kam be kini ki trading license ba ki labor license ban apply na po KHDC hendrai ka bu jing lengo ingi kalong ka jing suki wat na ka komiti ka barem ru wat kani ka komiti ka bathamai ru ban trekam syaka transport ru ngila adap ya ujor te kum baja kum bangitip menem step ma kum bangitip menem step wat ikitur kila adap shim ki number kali ki number skuti ban di ash po DTO tang ba kalong ba bun sen lada ngipet ya ka DTO ru bun sen ki ong ba ngiduna manpower ngimla ra ban lek check kita tang ba lada phiduna manpower ka kiting road kam jengare na po lashmir kadan tang shipau na khatsan minute lesia to phia bun kam mi ma hapo DTO hendrai pila ban lek check hapo kiting road tang ba visual patrolling ro pila lap habatien pej bahagi ki shop ka shop plus F
Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.